Hero try perlong mga member chiang sa simpat ngap diang sobai pi syakan diga YouTube channel kajing pentemai perlo be jonga hakan diga por ngakwa ba gin ya pule lang ya kawe ka kitab bakata kadai kajirwai jong perlo be jonga ngakwa bangin ya pule lang ya kane ka kitab kisam perlo be jonga syabangin sedang tengin padam klik jongi ha kajing duai U Blei kapa jengi bah beneng usim kis emu try ngai ke buram bakajing ya ro syami ban ngai ngo ya mi try kanran ya ki ek e baro ki mamlale na ka banta ka jengi iwe piwe jisu be jonga hani klemat ngaduai daran kalang bat ngi habain puli ka tin ka jong me jisu be jonga ai ngi ka jing nang ka jing star ka jing so ka jing shampang knang bangin la masu thu ya ka tin ka jong me baru bangin la ban penan kam ha ka jing long jem jengi maman la ka sngi jisu be jonga ngaduai sko bahadar kat lang ru mat kibri kibran hapreng kajing ma jim saw jing pang distam ha kajing em ka jongki ngilong kindong pop atrai skba ma e ta ki lai ki let ki kang ka jongi me ki ne baro ngi pan ngu dem tem jisu amen perlok be junga kane ka kitab jong kisam ha kadai ka jaka ha kaba ki briew bar U Blei ki kynduh mar dohnud perlok be jonga kisam ki dei ki jing duai bar ki jing ruai ki bakrau e jong ka bible ya ki bala khlei lingba ki jing ya ro ki jing men ki jing skosi bar ki jing dukha men sim ya ki bala kren ni ruai ha ka bakanja ne ha ka babon paiba da ki riu ret da ki sim da ki nong tho jing ruai baru ki lingdo ki bawan na ki thammei jong ki riu khoi ne ki nong pop ki bala kala ka bamut ka kitab salm ka long kum ka kitab jong ki jing duai baru ka ko jirwai jong ki riu ngen lingba ki pateng la pateng ben riu ka benta ba kong san e jong ki salm kumba ka bible ka kren hangi ka long ba ki salm ki kren na ka benta jongi bareng ka lembat ngi ki salm ki long ki thammei jong ki jingker khu ka jingker men ka jing ki im kanong yalam hagi ar benta kajing pusan hamarwe baru kajing pelajing bun ha kajing krau U Blei kabapen pau ya kajing pelan ya ubriu ubala yam na kijing jeliu ba bat ubala thrang e ban IT thma yala de sha U Blei kumta kamlong kabapla ba ki babun ki briu ki shem ba ki jingruai sam ki pen kynduh bat ki yadai e bat ki jing ya shem jongki hadu baki pediang yaki kum ki jing duai bashimet jongki uluter da ka bas ngau si ukuran chapang ki sam manu mo bala ban shem yaki ktien ki bakhya tho ban pen pau ya ka jing men palan ban ya ki sam jong ka jing ro bat ka jing ngau ngo ha ki phen yo I ya ki dohnud jong ki riu khoi baro la kumba phipet kai ya ka kper ka ba internet e da ka jingmen lani ba phikmiet shabeneng lani nangno ubriu ula ban shem ya ki ktien ki batlem ki bakta ki bakham skosi ha ka ba ki la ban pen pau ya ka jing skosi palan ban ya ki riu khoi baro ha ki phen yo I ya ki dohnud jong ki riu khoi baro la kumba phipet kai ya ka kper ka ba internet e da ka jingmen lani ba phikmiet shabeneng lani nangno ubriu ula ban shem ya ki tien ki batlem ki bakta ki bakham skosi ha ka ba ki la pen pau ya ka jing skosi palan ban ya ki jirwai jong ka jing skosin e ha ki ne phio I ya ki dohnud jong ki riu khoi baro la kumba phipet ya ka jing yap lani pet ya ka dujong ka badum bat ka ba ingeu balapen pau ha ki serngeu jong ka jing bitar shla U Blei namar kata kalong ka basuk ban ngau tho balai ka kitab sam kalong ka kitab ka bas ngau tenat e jong ki riu khoi ya uwei pa uwei ubriu haman kawei pakawei ka jing ja ne jing shem jong u la ban shem ya ki sam ki baya dei biang bat kita ki jing ya shem ki ba usngau ba ki kren tang na ka benta jong u hi marwei omdan ha ki wei pan ki kitab ba ula ban shem ya ki ktien ki ban ya rengkan bat ki lani omdan ktien ki ba kham bha hangno mat ya ka bor ka ba phla jong ki sam yangi lakhon
ba ngin ruai ba duai na ki kumba lale da ki riu ngai ha ki pateng la pateng ki ba la pendan kam ya ki sam ba kin the ya ka jing ro jongki ya ki jing sa jongki ya ki jing phla jongki ya ki jing yam jongki bad ya ki jing aingu jongki sha U Blei jong ka jing ai e bad ka hok badon bortam hatu ngidan ka man pule ya ki sam habakum ta lakum ki wepat ki jing tho ka Bible ya ki sam la thoru ha ka tamai ka history ka theology bat ha ka tho katar ka jing thmu jong ka jing ya pule ya ki sam ka long ban walam ya ki jing mut bashisha jong ki sam sha ki nong pule ki ba menta ki sngi ngi de ban tip ba kat ba ki sam ki long ki jing duai jong briew jong U Blei bat ki de ru ki jing duai ki ba ujisu ula duai kum U Briew ha ka parthei ki sam ki long ru ki jing duai shaphang ujisu ki de ki jing pen pau jong U Blei ha U ben riu ka we pat ka thong jong ka jing ya pule ya ki sam ka long banang na ki sam shaphang baro ki e ki ba U Blei ula le bat udang le bat undang yai le na ka banta ka parthei ha ujisu baling ba jong u ki sam ki de ka thup jong shispa san pho tali ki jirwai kani ka thup kamde ka ba shulum kulmar la kumbang yo I ki sam ki long ki sakhi jong ka jingya kando ha ka jingya lenti ki khon U Blei ka jingya lenti ka sedang da ka jinget ka ba la sengs kem ha da U Blei ha ka jing sin shar badon bor tam jong u ha ka ba ki ba ha ki yo ya ka bai nong bat ki bam man kin sha penjon kat ba nginang ya ha ka jing pule jongi ngin sayo I ka ka banjia haba ya ka jinget ba kraw tam ha ka parthei la kop kla da ka jing bam man hatu U Blei udang sensha kumno ki riu nget kin ruai ya ka jirwai utrai ha kari nong wei ka jing trang bat ka jing duai jongi ka long ba ki sam kin pen shat bor yangi ha ka jing ya lenti jongi ha ka jing im baling ba jongki ngila ban ya kynduh ya U Blei man la kasngi ha ki dohnud bat hadu kata kasngi ba ngin yo I yau Jesus Christ markman parlok be ejunga kaneng lai pule ba kumno kini ki jirwai jong ki sam ki dei ki jing duai ki ba ujisu ula duai bat ki dei ki sakhi ba ki briew ki jong U Blei ki la ya lingba parlok be ejunga kini ki sngi ki ban wan india pule shaphang jong ki sam ban ngin pet ke ka ong ban ngin pet ru parlok be ejunga ba kumno ki briew ki la sakhi shaphang ka jing khrau ka jong U Blei bat ka jing duai na ka banta ka jongi iwe pi we parlok be ejunga to Blei undar ka lang bat phi bai ngsi ko do biang pat ha ka we ka video